बहुत बहुत बधाई देता हूं। Ka jingjit nong mi khmat sha ka yeng dorbar thau an jong ka jela Himachal Pradesh ka long menta ka sngi. Ka jing thap vote kalas dang hakapor prabaje min step bat kut pat hakapor san baje janmit. Kani ka jingjit nong mi khmat kala yo ban rai ya ka bok jong ki saus pa khat ar ngut ki kertong bakan thop ya ki apu saw ngut ki kinthai ban jit nong mi khmat na ka benta ki refu pratali ki shuki. Ka jingwan jong kinang nong thap wot kat hadu ka por lai baje janmet ka long san pusan na ka shispa. Ka seng BJP bat Congress kala penyeng ye ki kertong na ka benta baro ki shuki. Ka Aam Admi Party kala penyeng kertong na ka benta ki rew punyo teli ki shuki kat ba ka seng Bahujan Samaj pat na ka benta san pulai teli ki shuki. Ka CPIM khat wei ngut ki kertong bat ka CPI iwe i kertong. Kiwai ki seng kila penyeng kertong na kabenta sapusan teli ki shuki bat ki don hadu khandai ngut ki kertong shimet ha kane ka jing yakun. U CEO ka